Simpan ngai kublai pi baro iblolong kinong support kinong Christian beraba yo ne channel jengi te kan pon ba khlip mat ka bamenta topik ka ba kwa bangin yele kan por kalong sepang ka we ki su khana ka badai sepang ujuda bat ka tamar ka ba ngila ban sam kut kumna kitab Genesis kelinong ka balai pra bat ka dikhat ka ba ningkong ter te swab ni ya seprang yang kerpat ipil tapi semua so bahasa like kan video bat kum ju share segi prolog jong pi wat wanum klat ban komen kum no pisngau halor kan ni ka khana ujuda ukun jong ujakap hadien ba oleh ino ikin men kipara jong u baro lelek ban syong hakari kanan bat long bahang ta ulah tei yala ka jong ka jing im bat oleh syong kuriam bat ka wei ka beri ko badai kanong kanan bat ringkat bat ka ujuda oleh yo laingut ki kun senrang kata uonan bat usila ujuda kum balong ki wei pat ki mi ki pa laong ba udah kwa pan yo i ki kun ki jong u makin don yala ka jong ka yeng ka sem bat ki kun ki kiti ukun ban kong jong u laong ba long obreu ba klain bat ba tap da jing sngo sarong bat hawa ka por kala biang laong ba ujuda ulah sem ka tengah ya ukun jong u ka ba kerteng ka tamar ka breu ka ba breu bat ka ba jemnut sisa bat ka ba wan ru na ka long yeng long sem ka ba don burom ha ka ba ujuda nget scam bakan wan ra ka burom haka yeng kesem ke jong u bat kumta laong ba kata jing kentiu kurim ke badan burom lapen long ke bedap ru dai ke jing tem bat ke sur jing ruai haka ba babun ki priu ki lelum lang banya syat bat bande kemen nomor kata jing kentiu kurim ke jong ukun jong ujuda ketamar ke priu ke belariam da ki jain ke ba itenat ringkat ke dur khmat jong ka belatap da ke vil kelarung syaka yeng jong ujuda ringkat ke jing kermen bahkan sedang ya kejing im ke batamai jong kejing bat kejing singan ha kejing im henrei aka baro long ba ki klam long ko ba ka kerman long ba long brio ba donut bat ubum pen keno kejing sebun dane kejing ya katamar bat long ba le ben ya ka bat long brio ba perkhat tang ya de bat tang na ka benta kejing ku abrai kejong u klam da ken ya ka an kejong blai bat ya kejing start ke ba ukpa jong u ula ai halor jong u kata malong ba wala kan long ke bril ke padang samla handrei kala itu ya ke jing long ke ba bakla jong ka donut ke jong bat kala duai ru syo blai bon yo ya ke jing kala handrei long ba kata jing long ke basniu jong u kala nang roi na ke wei ke sengi bat long ba ula le ki balong ke jing pesngusi ya ke mon ke jong bat kum juru ke jing penjak burom ke jing pen khamran ya ke yeng ke sem ke jong kata kajing syong kurim ke ba kentang ke ba ujuda uperkat na ka benta kajing bha ke jong ukun ke jong u rei menta sedang banyo i kidak kisin jong kajing pat jing pra kajing sosi bat kajing bom ya sngo thu jing mut hapo jong kajing kesam lolong kum uta obreu baklam akor bom burom mino ru bat ubakren kikitin sang ke balai phojaj hadu bagi para marjan ru kali keren sipang kajing long ke jong u bat wat kisekri ke badon hang ta hapo ke ying ru gelasep ting ya kajing long klam akor bat kajing le sit klik jong u bat nang ta laong baklam kono kadak lan ni kajing maham kajing snusi ke bakandit kelangat ha kata kayeng ha kaba jua ba kasngi kan sep no laong ba khubor klami na kayeng kajong ujuda ba ula yap no na ka pthai ha kata kajanmit bat omdon batip kumnu kala jia hanrei don ki ba ong ba ula khalat no namar kajing pang kendit hanrei don kuwe pat ki ba phasiao kiba ong ba kadai kejing bisar kejong ulai kejing sisa kalau nomor bau la pen bitar ya otrai bat kejing long ke besniu kejong u kelawan ra ya kejing jot ya uhi kata mar menta kalau kum kata kathei yap long ha ka ba kala sa ino hadin pedeng kejing snosi bat kejing yam kebadang susdang ru kejing im jong ka banlong kum ka tengah henrei menta kala sem de bakala sa ino marwei sedin henrei kat kum na ko dustur jong ki brio jong ka laong ba kajing im jong katamar kam sum lakut tang hanta ujuda obolong ukli du jong kaying uhab ban sim ya karai kat kum naka an jong kajing syong kurim jong ki jaj ben riu levi baladau nu briu uyap no klempat don khun upara jong u uhab ban sim ti ka tengah ka jong henman jong ban penmi khun ya ka naka benta jong khnang ba ka jaj ka jong henman kanum kut no kumta ujuda ulah phai sa ukhun baar jong onan bat ulong yu ba ude ban simti katamar kum ka tengah ka jong onan ru ula ko ngu ya ka jing ong jong ujuda handrei kat bah ka donut ka jong pade don kata ka jing tmu na ka benta ban penim ya ka burom ka jong henman jong onan ula yeng hakmat jong kpa jong na ka bas ngap ru ya ka hukum na ujuda
Wan men jong ula yap no na ka jing shok yap ka jong utrai na ka benta ka jing long ka bas new ka jong benta kat kum kariti ka dustur ka dawa ba un sim ya ka tengah jong han men jong bat ba un icon ha ka kerteng ka jong han men jong Henry la ong ba uonan so tenat ya ka ka ain bat ula perkhat halade balada ka tamar kan yo khun kita ki khun ki jong on ken ye ki kum ki khun ki jong han men jong bat ka jai ka kenjaru kan long ka jong bat kum chu ru ka jing her pateng na ka benta ki jing don jing em jong ka yeng ka sem kan long ha ka kerteng ka jong han men jong ka bamut ba ki ba her pateng na onan kin long ki ba kham khandian bat ka bor hapo ka yeng ka sem ru kan long ka ba kham duna ban ki khun ki jong kum ta la ong ba ula kali halade nak ba ong hatu balai kan pen mi khun nak benta ubreu balayam Henry wala ka taru la ong ba nut ban kan tai ya hukum ka jong ukpa jong juda namar kan ne kanon ra ka jing le rain ha ka yeng ka sem ka jong kum ta la ong ba ula ka ngu ban sim ya khatamar kum ka tengah kat bah ka nut ka jong pat ula plan lupa ye ki baro bat ha ka ta ka janmiet lawan lam ya khatamar hakmat jong la ong ba ka yeng jong juda kala kan jajar ha ba khatamar kala rung hapo ka kamera ka jong onan ringkat kedut khmat ke bala bil bat ka nut ke badap de jing perkhat ke bakia hoi kala du no yu tengah baning kong jong ka Henry kam sum ladu jikerman namar ke perkhat ba onan un ya per na tengah baning kong jong ka kum juru da ka jikerman ba onan un burom ya ka ain bat ba un le bha bat ya ka Henry onan udon da ka we pat ka jing temu hoi ula sim ya ka kum ka tengah Henry udah pentikna ba da le ru katamar kan numpun khun bat man kampor ba udon bat ka la ong ba onan ula pen le no ai ya usumbai da ka jing temu ba numpun pun khun ya katamar ka baning kong la ong ba katamar kam sum las ngothu kala le lut barok ki penta kum ba ka tengah ka de ban le Henry wala ka taru la ong ba ki benai ki ya hadin ki benai Henry kam sum la pun khun bat hadin ba kala pit ba la ong ba kala ngothu lut ya jing sisa ba onan don ke jing tebu nak benta ban icon ya ka kum ta la ong ba ka nut ke jong ka kala dap da ke jing bitar bat ke jing ngosi bat sisin aku ka miet la ong ba kala ngothu ke jing le jong barok bat kala ong ya ringkat kasur ke ba khnyu balai mile kum de ya mela sim ya kum ka tengah ke jong me Henry balai pat de me kentai ban icon ya bat hatu mem septing ba utrai un ot no ya me na ka de khandau bat hang tau onan ula pen pai kitin ya ka da ka ba ong balai ngan pen mi khun yo ma ula yap ngang dang im bat ngan nom ai la de le ru ba kerteng ke jong kan kham kraw ban ya ka jong bat hang ta la ong ba tamar kala dap da ka jing ngosi bat bagi khmat ke jong ka kila tuj de ki oman ka breu ka bala ay ka habro arngut si para Henry baro arngut si para kila le beng bat kila pen kthang ya ka do nut ke jong ka hatu don mo ba septing ya ublei bat hatu don mo basut nyau ya kajing bisar hok kajong Henry la ong ba onan sum las ngap ya ka kimit ki ya hadin kimit la ong ba onan ula ya syukur ya ka da ka ba le men le pat de ka ba ko ngu ya ujuda bat ya ka hukum jong ka ain kat ba hari-hari pat de udah pentikna ba ka kerteng kajong kan ja no sendon na ka history kajong perkhat ba don batip bat bayo ya ka ai ka ba ule bat usngo kum ba kham start ma ban ya ubleru Henry utrai bayo lut ya ki baro upit na ka jong khat ka jong bat long bom sutenat ya ka ai ka ba onan ule kum ba ujule man la kamit kum ta long ba sterngiu kala hap halo jong bat ka jing tlot ka ba phla kala ngat kamat ka jong bat bagi kamat ka jong kim yo bhasu bat bagi kejat ka jong kila khnyu na ka jing tlot bat hajua bo online ban hella la ong ba ula hap hamadan kum un ban jong onan ru la ong ba ula yam bat kum ta nang ta ka yeng la ong ba kalami ka jing len yar ka jing sosi bat ka jing septing ka bakrau juda u ka jong la ong ba nang su wat tang ban kran ru menta ula du no ki arngut ki khun ki jong ha ka bala sempat bat ot no dau blei katamar menta kala long ka thayop tengah ha ka sin ka baar bat ka yeng ringkat ka jing sngap jar hoi kam sum le kuno ka pop persya ya ublei Henry kala yai long sach sin pat ka breu ka ba khlam tengah bat ka ba
kelam kun kelam keti bat kumju ke beriu ke bomdon jingkerman ujuda laong ba ulah phai sekaringkat dagi kemat ke bakuslai bat de ke ba perkhat ru halade hatu keni ke dagi beriu ke ba latim da ubulai bat umla ban mudul lane perkhat ba balai kita ki kun jong u barot gut kila yap no katu kan ni por hadin ba kila song kurim bat ka menta laong bakat kum kedustur ke jong ki katamar kaladei ban song kurim sayo kun balai jong ujuda kata usela Henry nomor ba usela udang kena bat kum juru ujuda ulah perkhat yo le sela da u pensong kurim yo u bat katamar ma uru unyap kum ba ki hinman jong u kilayap nomor ka jing septing laong ba ujuda ulah phai sa katamar da ki kitin ki bajam bat ulaong haka khilek phai pat sa ka ying ukpa jong pha bat yai sa kum ka thai yap tengah tat hadu ba usela ula he lasan bat ula biang kapor ban ya song kurim bat pha hang tak taman laong ba kala khli la khmat bat kelas nguthu ba ka ei ka ba ujuda ule kalong ban kiar no naka bat ba don jing temu ei ru am bat ai ya usela ban ya song kurim bat ka Henry kum no kan le ka hab ban ko ngu ya ka ei ka ba ukhli jong ka ying ukran kum ta laong ba tamar kala le phai pat sa ka ying jong ukpa jong ka ringkat ke jing ngosi ke bakrau bat kala pen ko ngu ru ilade ya ka hukum ku jong ujuda bakan yai sa kum ka thayap tengah bat ban riam ru kum ta da ka bayai am ru ya ka takasngi ha ka ba ujuda un ai ya usela ban ya song kurim bat ka Henry kisngi hadin kisngi bat kisnam hadin kisnam kiyai laong ba usela ru ulasan pura kum urang ba bat katamar ru laong ba kala kami na jingai da kerman ba ujuda unpa ya u sela saka Henry laong ba ujuda ula thok bat ula syukor ya ka bat ula penkhen ya kular ke jong u katamar menta kala snotu sai ba ujuda ula ino ben ya ka bat ba don ke jing temu ke bentaban pendam ya ka an bat kedustur ula i ben bat kelat ya ka kum ketu ka thei yap tengah ke bom don syu u tengah jong ka bom don khun bat ke bom yo ya ka jing bisar ke bahok bat kum ta laong ba ka jing sngodom bat ka jing sngolong marwai klami ha ka do not jong ka bat kalong dalele du ngonom ai lat ban susa khin do thala bat ban sya berat sabar kum kutu ke khiu ke bajot bat lada ujuda ai ya ka ei ke ba ka dei hok ban yo kalong ba ngan sim ya ka an hala ki jong ki kiti bat kum ta kala sedang ban pelan kum nu kan le ha ka wei ka sngi laong ba kan ba ujuda ringkat ke kenhun long prot jong u kidang ya na jan jong kata ka sinong katamar kalau yo i bakani ka dei kalat berkubuk sia reka makan le ai nomor bakatip ba ujuda on sayat ling ba jong kata ka sinong mat bakatip baru ya jaka hakaba mau un satya mit mat ka jaka hakaba ujulej ban duai bat ban ai jingnya kum ta laong ba kalapan skam bat kalapan slur jilade bat hajaka bakan riam milade kum kata kathayop lok laong ba katamar kala le bat riam milade kum kata kathainuti bat da ka batab ru ka dur khmat jongka da ka bil bat yeng ru harut chokolati hakaba ujuda unyat lingba nang ta ujuda obom tip ai ka pelan jong tamar haba ule le jing le lang bat uperlok jong uhira laong ba ulo yo i ya kata kenthai ka basong harut jong kolenti ka batab ru ya khmat jongka da ka ba mudur ba ka dei ka thainuti bat katamar ka tip sai ba ujuda dalele ru unum itu ya ka kum ta laong ba haba ujuda ula poi sejan ula pensange yu kada jong bat ula kren ya ka ula ong alengin ya thia no bat nga menta kamit da ka ba perkhat ba kata kan thai ka dei ka thainuti katamar ka balale bat riam milade kum ka thainuti kalar khi bat kala juba bat kala ong ka ei ka ba pen ai nga nak benta kata ka jing sakri ujuda namar bom itu ya ka laong ba ula terwah ka ya we ni kita kilang brot uba khamret kum kata ka jing siu ya ka Henry namar ba kata mar ka tip sai ba ujuda unamla ban ai hang tahi ya uta ulang brot kum ta kalapan kum kadak ka jing kular ka jong yak sati rupa nang ta kasopti ke banasa lor ban uding do jong bat kideru tangkini gitiar ke ba juda udon ha kata kapor kum ta laong ba ula menjur klam da perkhat nak benta ban siu kata kador jong kejing pensobha ya
kum ta kata kamiet la ong ba ujuda uleh thak lok bat katamar nang ta la ong ba ulami no na kata jaka bat kajing kular ya ka ba kum sapa ya ta ublang berat Henry la ong ba katamar ringkat kita kitiar ki ba kalayo na ujuda kala padri no na kata jaka bat hadin nang ta la ong ba ujuda ula pha ya uprolok jong uhira man lek ay ya ta ulang berat bat kum juru man sim no pat ya kita kitiar ki jong ki ba ula ay ha katamar Henry la ong ba uhira ula poy kata sinong ula wat ya kata kentai bat ula keliru na kita kitrai sinong bat la ong don ba itu bat tip ya ka kala sujaan ong ta bat siam ha ru juda la ong ba sim la tip ai ba kata ka kentai ha ka ba ula thia bat ka kedai katamar bat ula sung dom ru ila de ba yo su ya kita kitiar ki badai ki jong nang ta la ong ba ula kut jengmut ba kita kitiar ki ba ula du no ai kin mat dap no satu Henry hadin katuk ni benai ula yo khubor ba katamar kala pun khun bat laong bagi kita para sidong para thau kile sedang banyak khana lorni wei to breu ba ka tamar kala yesong bat ba juda uli sngoi kata khubol laong ba ula kendit bat ula dap da jing bitar kum ta ula hukum ya ka ban wan lam su ba unyo ban pensitam Henry ha ba ka tamar kala poi laong ba ka jing sisa kala pau kala ong ba kala pun khun na ubreu ubade utrai jo ni ka sati rupa une usainar tama bat une uding du kita kitiar ke bakal siam na ujuda ha kata kamit bat kala pha ya ki seu ban long kum ke jing pensisa hang ta la ong ba ka nut ke jong ujuda kala pai menta usung thu ba kata kan thai ke badon khamat jong kadai katamar ka persa kurim ke jong ha ka ba ula penjak burom ula ino bain bat ula lendat ru ikular ke jong ya ka Henry menta kala pun ya ukun jong hi kum ta la ong ka jing ngau jak burom ke bakrau kala pendap ya ka nut ke jong ujuda menta usung thu ba ka jing le jong katamar kini iki boro kam dei namar ka jing long ka basniu ke jong ka Henry ka dei namar ba ka kwa ke jing bisa ka bahok ujuda menta usung thulut ke jing bakla ke jong ba ulale na ka benta katamar dei ke jing long ka basniu jong ikun ke jong ru ka balawan ra hadu kene ke jing sosi ke bakrau bat kum ta la ong ba ujuda ula kular ba un burom ya katamar bat dalile ru unum klet iki khon ki jongka kejing seluruh jong katamar la ong ba kala yo ya kejing bisar ke bahok bat kala khai iki khon senrap jongka ki ba kala ai kerteng upires bat usira ha ka ba ya kerteng jongki onyai kan mau ha ka history jong kari Israel nadu nang ta sakmat menta ujuda ul sung thu ya ka dor jong kentin ki jong ke ba ukran bat kum ju ru katamar kala long kum kata kemi jong ka jat benriu Israel ke batmai katung la poi sebakut jong ka ni khana tak ada mengene siampat hakawai ke video kublai sibun ni piparo